Nga ai khublei ïa phi sa shisien pat ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ïa ngin ïa leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka sngi ngin ïa pule na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 20. Ki kyntien kiba ong, jar uba tim ïa la u kpa lane ïa la ka kmie, ïa ka sharak jong u yn pynlip ha ka jingdum ba ïong ngaiñ. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ai ka jinghikai ha kaba ïadei bad ka jingïadei jong ki khun bad la ki kmie ki kpa. Bad hangne ka Baibl ka ong, jar uba tim ïa la u kpa lane ïa la ka kmie. Kane ka kyntien tim ka thew ïa ki kyntien kiba pynsngewsih, ki kyntien kiba pynmong, ki kyntien kiba sniew, ki kyntien kiba ym long jingkyrkhu. Haba ngi kren ïa kum kine ki jait ki kyntien sha ki kmie ki kpa, ka long thik kumba tim ïa ki kmie ki kpa. Namar don ki kyntien kiba pynmong, pynpait dohnud ïa ki kmie ki kpa. Bad hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong, jar uba tim ïa la u kpa lane ïa la ka kmie, ïa ka sharak jong u yn pynlip. Kane ka sharak ka thew na ka bynta ka mynsiem briew. Ka mynsiem ka jong u briew ka donkam ïa ka ban ïoh ïa ka jingshai ha ka jingïadei mynsiem bad U Blei. Te hynrei haba kane ka sharak ka lip, ka don shaphang ka mynsiem kaba ïap, ka mynsiem kaba dum, kaba ym don ïa ka jingsngewthuh ei ei ruh em shaphang kaba kynjah mynsiem ha ka jingïadei bad U Blei. Lada ngi kwah ba kane ka sharak kan meh, ka mynsiem jong ngi kan im, ngi donkam ïa ka ban shahshkor ïa kine ki jingmaham, khnang ba ngin lait na kano kano kaba sniew ha ka jingim bad kumjuh ruh ha ka jingïadei bad U Blei. Ka Baibl ka kren shaphang ka sharak ba ka long ruh ka jingshai sha kiwei. Ka kyntien sharak ka thew na ka bynta ka tiar kaba ai jingshai sha kiwei. Bad kane ka kren ruh shaphang ka jingim kaba long jingkyrkhu sha kiwei. Ka Baibl ka hikai ba ngi donkam ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai bad ban burom ruh ïa ki. Bad kane ka long ka hukum kaba wan ryngkat bad ka jingkyrkhu, ba ngin manbha bad ba ngin im slem ha ka pyrthei. Ka jingim kaba manbha ka long kum ka sharak kaba long ka jingkyrkhu ïa kiwei, kaba ki briew ki lah ruh ban ïohi ïa ka burom Blei ha ka jingim ka jong ngi. Te dei na kata ka daw, kane ka long ka jinghikai kaba pynkynmaw ïa ngi katno ka long kaba donkam ïa ngi ïa kaba ngin husiar kumno ngi pyndonkam ïa u thylliej ïa ki kmie ki kpa. Lehse ki kmie ki kpa kim shym la lah ïa ka ban ïaid ïa ka lynti jong ka jinghikai ka ktien U Blei. Lehse ki pynsngewsih, ki pynbitar. Lehse ngim lah ïa ka ban ïa mynjur bad baroh kaba ki ong. Lane ngim lah ban kohnguh ïa ki baroh namar kaei kaba ki ong lehse ka lah ban long shabar na ka mon ka jong U Blei. Te hynrei kawei pat kaba ngi lah ban leh, kam pher ki long kiba kumno, ngi donkam ban burom ïa ki da ki kyntien kiba sngewtynnat, ka jingim kaba leh bha bad ka jingim kaba ai burom ïa ki. Te nga ngeit skhem ba ngin sngewthuh ïa kata ha ka jingïaid lynti kum kiba ngeit ruh ha kane ka pyrthei. Wat lada ngi don ïa ki kmie ki kpa lehse ki bym ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, ngi donkam ban map ïa ki. Ngi donkam ban duwai na ka bynta jong ki. Ngim dei ïa ka ban peit sha kaei kaei kaba sniew, peit tang sha kaei kaei kaba bha. Bad kynmaw ïa kane kawei ruh, ba U Blei u ai ha ngi ki kmie ki kpa khnang ïa kaba ngin lah ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Ki kmie ki kpa ki don ka bynta kaba khraw na ka bynta ka jingpyndep ïa kaei kaba U Blei u thmu ha ka jingim ka jong ngi. Te lyngba kane ka jingpuson, kylli kane ka jingkylli: Hato nga tim ne nga long jingkyrkhu ïa ki kmie ki kpa? Hato nga burom ïa ki kumba ka dei ïa nga ba ngan burom ïa ki? Lada phi dang don ki kmie ki kpa ha kane ka pyrthei, shim ïa kane ka jinghikai bad pyntreikam ïa ka. Hynrei lada phim don shuh ki kmie ki kpa, duwai ba ki khun bad kane ka pateng bynriew kaba mynta kan long ka pateng bynriew kaba nang ïa kaban burom ïa ki kmie ki kpa bad ban kohnguh ruh ïa ki ha U Trai. Te to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi bad ngi lang baroh ha kane ka sngi. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ruh, wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.